kasngi busuk bokmen ya piki prolog paro. Kani kolong khubor bapha khamtam ya ki samla bawat kamwat jam khamtam ya ki samla ki padina po East Jaintia Hills District namar ba ka DSC East Jaintia Hills District kala pelaj advertisement ya ki post grade 4 ha ki department bapher. Tementangi ne pej ya kani ka advertisement. Kani ka advertisement lapan mi da ka office jong Deputy Commissioner bat kadon ya o number EJH/DSC.5/volume1/2025/2 bat lapan mi ya ka haka arpanyau tarik Oktober arpusan bat lengba jong kani ka advertisement ka DSC ka khot ka wer ya ki samla ki padai ki genuine residents jong kari India lada ki kuat ban apply ya ki post grade 4 haki department bapher bat kajing apply online menta kala ayat syat bat katrik bakatu papin submit ya ki application kadai haka arpeu tarik November arpusan bat katarik bakatu ban siu ya ka fees ru kadai haka tei kasngi mentangi ne page wai kini ki post balapan mi baro don arpuai teli ki post haki prateli ki department haka serial number banengkong kadai ka post driver bat kane ka post ka hab AKP level 3 bat ki bala ban apply hang ni kidai tangki shinrang ki bala pandai ka class 8 bat ki badon ru ya ka valid driving license kan sadon ka driving test na ka banta jongki bat baro don sau teli ki post bat haka serial number R kadai ka post chokidar bat kane ka post ka hab AKP level 1 bat ki bala ban apply kidai baro bat kan thai bat shinrang bat kidai ru ki bala pandai ya ka class 8 bat baro ki post dan shipau celi bat haka serial number 3 kadai ka post pion kom chokidar kane ka hab AKP level 1 ki bala ban apply kidai ki bala pandai ya ka class 8 bat ki kham kwa ekishin rang hang ni don tak shi post ka serial number sau kadai ka post sweeper kom cleaner kane ka hab AKP level 1 bat ki bala ban apply kidai ki bala pandai ya ka class 8 bat ki kwa eki kentai hang ni don tak shi post haka serial number 5 ka post grade 4 kaniru ka hab AKP level 1 baro bat kentai bat sinrang ki bala pandai ka class 8 kila ban apply ya katai ka post bat don tak shi post haka serial number 100 kadai ka post pion kaniru ka hab AKP level 1 baro bat kentai bat sinrang ki bala pandai ka class 8 kidai kila ban apply ya katai ka kamru hang ni don arteli ki post haka serial number nyau kadai ka post mali ki bala ban apply kidai hi ki bala pandai ka class 8 berkan thai bat sinrang la ban apply hang ni don tang shi post haka serial number pra kadai ka post plan protection field worker bat hang ni ru ka ju hi bat kan thai bat sinrang la ban apply kan ka kam bat ki ba apply kidai ban dai ki bala pandai ka class 8 hang ni ka don tang shi post kan mau ba ya baru khot kini ki post nado ka post banengkong hado ka post serial number pra ka educational qualification na kadan puli badon kam kadai tang class 8 pass kane ka advertisement kadon laki jong ki jing don kam bat kicing batai punya bat lapia ya kita haki hendreu benta hendreu para kapara banengkong kadai ka age limit aneka karta ya ka karta en kenya hado ka sitarik Januari arhajar arpusan bat kisamla ki ba apply ki de bandon hapadeng khat pra hadu laipu arts nem karta kandon gajing maps nem ka basan nem na ka banta kisamla SC ST ban pensisya ya ka tarik sngi ka DSC kala batai syai ba enshim tang ya ka sngi ka bala penrung haka admit card jong ka class 10 lan ka SSLC Henry ya kitu pat ki bompat pendep ya ka class 10 ne be claim pad yo admit card jong ka class 10 ru ki don kampat banyo ya ki ya ka no ka kot kumbalong kum kajing pensisya na ka school bakilet bat ki hab banyo ka counter sign na ki proper authority jong ka board ki wai pat ki documents enom pdiang na ka banta ban pensisya ka karta ka section ka ba ar ne ka banta ba ar ka kren pangka reservation ka DSC ka kren syai ba ka jing thung ya ki kam ka debit banyat katkum ka reservation policy jong ka Sorkar jela ka banta ka balai ka krench pangka examination fee bat ka payment mut ka bay exam na kabanta jong kita ki pose baro kadai san peu tengka na kabanta ki khasi Jaintia bat karo ki wai pat ki hap siu shispatika
kumno bansiu ya kabai exam ru pihak bansiu bit online. Dah kepapanan kami ka ATM kam debit card lene credit cards. Para pher lene kebenta basau ka method of selection. Kumno kijit ya ki candidates. Kajingjit ya ki candidate namta kita ki kam kadai bit leng ba jong ka written test kapakan top ya ka general knowledge berka current affairs shispa mak. Ka advertisement kalak kan syai ruhang ni ba en om don interview na kebenta ki kam grade 4. Henry kadon be ka skill test lene ka physical test na kebenta ki judge post. Kabenta basan ka ong ba ki candidates ki ba apply ki dai penting kena ba ki download ya ki documents jong ki baro in original ka para 6 lene ka benta ba hendriu ka ai ya ka jing betha ya ki candidates kumno ban le. Ka ong ba pihak ban apply online let ka website jong ka East Jaintia Hills.gov.in seklik ya kaling bagi bu hang tu lada pimpat ju apply mensua pihak ban register shua Henry lada pila ban apply mensua pat pila ban su apply direct bad ka tarik bakhaddo ban pedang yak application kadai arpeu tarik una bamba arpeu arpusan haka point number 4 hang ne ka kren syai ba ensa ai ka preference na ka penta ki local candidates ki badai ki permanent resident jong ka East Jaintia Hills District ya ki kot kisla enit benia tangi ki samla ki bapas ya ka written examination. Nak benta kitu ki parok ki bom chip kumno pun apply kam online po DSC office ngadon kawai ke video hilak ban page ya gane ban ngadon rusak kawai pat ke video ko batai benia kumno ban save ya ki documents bapher hakadu ka PDF format hilak ban check ya katai ke video ro ngilak poi sebakut jong kane ke advertisement tak dah duk pangin daya sem yang hakawai pat ke video kublai pun.